Te ka por ka la biang ïa kaba ngin sdang noh ïa kane ka jingshakri jong ngi U Blei lyngba jong ka por. Bad hashwa ba ngin ïaid shakhmat ngin ïa pyndem ha U Blei ïa ka jingduwai. Ko Kpa jong ngi uba ha bneng, long kaba khuid ka kyrteng ka jong me. Ngi ainguh ïa me ko Kynrad, namar ka jingryngkat jong me, ka jingim ka jong ngi lyngba jong ka sngi bad haduh kane ka khyllipmat. Ïalam ïa ka jingshakri jong ngi kaba dang sah jong kane ka por, ha ka kyrteng Jisu ngi pan. Amen. Ha kaba nyngkong eh nga sngew ban ainguh ïa U Blei uba la don ryngkat bad nga lem bad ngi ki khun khynnah kiba rit. Nga ai khublei ruh ïa baroh kiba peit ïa kane ka Good News TV, kaba ka jingïaseng samla KJP Synod Sepngi, na ka bynta kane ka program kaba kyrpang na ka bynta ki hep kiba rit, ïa kaba la ai kyrteng Na ki Piar Sarah. Ha kane ka por ka jingïaseng khynnah Balang Presbyterian Mawïong ka wanlam sha phi kiba peit bad kiba sngap na kawei ka por sha kawei pat. Bad hangne mynta ngi wan ban pyni sha phi bad ïa kane ka program jong ngi kaba mynta ngi ai ka kyrteng ka skit. Bad ha kane ka por, shuwa ba ngin ïaid shaphrang, nga khot ïa i nongduwai, i nongpule sdang, i Meshwa Adriel Marpna, bad i nongduwai i Sanda Shisha Dohtdong. Bad nga ai khublei ruh ïa kine ki nongpule sdang bad i nongduwai, ba U Blei un nang kyrkhu ïa kine ki hep kiba rit, ba kin nang heh nang san ha ka jinglong mynsiem, bad ban long ruh ka nuksa bad ka jingshai sha kiwei. U Blei un kyrkhu ïa ki. Mynta ngan pule na ka kitab Ki Chronicle kaba nyngkong, ka lynnong kaba 16 bad na ka dkhot kaba 29 bad 34. Ki kyntien kiba ong kumne: Ai ha U Trai kata ka burom kaba dei ïa ka kyrteng jong u. To wallam ka jingainguh bad to wan ha khmat jong u. Mane ïa U Trai ha ka jingitynnad ka jingkhuid. A to ainguh ha U Trai naba u long uba bha, namar ka jingisynei jong u ka ïaineh junom. Na ka bynta ka burom U Blei. Amen. To ngin ïa duwai. Ko Kpa jong ngi uba ha bneng, long kaba khuid kyrteng jong me, long ka hima jong me, long ka mon jong me ha ka khyndew kumba ha bneng. Jisu ba ïeit, ngi wan ban ainguh ïa me ïa ka jingïeit bad ka jingisynei ba me la don ryngkat bad ngi baroh shi sngi. Jisu ba ïeit, don ryngkat lem ruh bad ngi mynta baroh shi sngi ba ngin sa pyndep ïa kane ka program. Jisu ba ïeit, pynlong ïa ngi khynnah tipsngi, ai ïa ngi ka met ba koit ba khiah, bad pyllait ruh ïa ngi na ki jingma jingmynsaw, ha ka kyrteng ba khuid ba thiang tam bad ba don burom tam, ngi pan kine baroh. Amen. Bad mynta ngi wanlam sha phi ïa ka program kaba long ka jingïalehkai skit. Bad ai khublei ruh ïa i nongpule sdang bad i nongduwai. Bad to U Blei ka jingsuk un nang ïakyrkhu ïa phi ki khun khynnah ba phin nang heh nang san ha ka mynsiem ban shakri ïa U Blei bad ban long ruh ka nuksa na ka bynta kiwei. Te ha kane ka por nga khot noh ïa ki nongïashim bynta ba kin pyndep ïa ka program ka jong ki. Ka drama ka Jingïaseng Khynnah Balang Presbyterian Mawïong kan ai ha kane ka por ka long shaphang u Haman bad ka dieng phasi ba la pynshong nongrim na ka kitab ka Esther. Ha ki sngi u Ahasuerus, u syiem Persia bakhraw bor, ka hima jong u ka ïar naduh ri India shaduh Ethiopia, bad ka khet ka hima jong u ka la don ha Shushan. Ha kaba lai snem ka jingsynshar jong u, u la thaw ka jingkhawai ïa ki bakhraw batri, ki rangbah ki shnat, ki shakri jong u, bad ki briew baroh kiba don ha Shushan. Ha kum kata ka por jong ka jingleh sngewbha, ka syiem Phasti ka la beiñ hukum ïa ka hukum jong u syiem, ha kaba u la bitar lem bad pynmih hukum ban pynduh noh ïa ka jinglong syiem jong ka. Bad ha ka jaka jong ka yn jied plie noh da ka theisotti kaba lah ban pynsngewbha ïa u syiem. Phi phah khot ïa nga? Hooid, shong shong. Nga kwah tip khubor na ïung syiem. U Syiem u la jied ïa nga ban long ka mahadei jong u. Hynrei ngam shym la ïathuh ïa u ne ïano ïano ruh ba nga dei ka Jiw. Phi la leh ïa kaba dei. Phi don tang kata ban ong ha nga? Em, sngap, sngap, kaei kaba jia hynnin? Hynnin, katba nga dang ap khubor ïa phi hi ïa u Syiem, nga la ïohsngew ar ngut ki nongap phira, u Bigthan bad u Teres, ba kumno ki sylla ban pynïap ïa u Syiem. Ani, te yn leh kumno mynta? Khie, leit ïathuh ïa u Syiem, khnang ba un lait na kata. To kata. Ap. Balei pat? Sa shisien, nga kwah ban ong ha phi, ba phim dei ban ïathuh hano hano ruh ba phi dei kata ka Jiw. Nga la leh ïa kata, hynrei hato ka long kaba donkam seh? Ha kawei ka sngi un sa tip hi. Em, ngi hap ban ap ïa ka por kaba biang. Nga don ka jingngeit ba ka don ka jingpynïaid jong uba nalor halor jong kine kiei kiei baroh. U Syiem Ahasuerus u la shem sngewbha eh ïa u Haman, u khun u Hammedatha, u nong Agag, bad u la kyntiew burom ïa u. U la buh ïa ka kyrdan jong u halor ki rangbah baroh. Te ki shakri baroh ki jong u syiem, kiba don ha khyrdop syiem, ki la dem ngon bad ai burom ïa u Haman, naba u syiem u la hukum kumta shaphang jong u. Hynrei u Mordekai um shym dem lymne mane ïa u, haba u long u Jiw uba dem bad mane tang ïa U Blei ba im. Khublei Syiem bakhraw bor. Khublei Haman. Kaei kaba pynlong ïa me ba men wan ïakynduh ïa nga dang step kumne? Syiem Kynrad, nga don ka jingsngewbuh kaba khraw bha ha kine ki sngi. Kaei kata kaba me sngewbuh? Ïathuh ïa nga. Don ka jaitbynriew ha kane ka hima jong phi, ki bym ju burom ïa ki kynrem ki lyndan jong ka hima. Ka long shisha kumta? Hooid, Syiem bakhraw. Don kawei ka jaitbynriew kaba spread kylleng kane ka hima jong phi. Ki aiñ jong ki ki long kiba pher, bad kim ju burom satia ïa ki aiñ ka hima jong phi. Me kwah ban leh kumno ïa kita ki briew? Lada u Syiem u ibit te, ai ba yn thoh ban pynjot noh ïa ki. Ngan siew ma nga 10,000 ki talent rupa sha ka jingkynshew u Syiem na ka bynta kata. Kaba dei Haman, nga don ka jingshaniah ha me. Shim kane ka muhor, pait ïa kita ki briew, leh kat kaba me ibit. Phi da long shisha u Syiem bastad. Ynda kumta u Haman, uba la don ha ka jingthmu sniew pyrshah ïa ki Jiw, u la khot ïa ki nongthoh jong u syiem ha u bnai banyngkong, ha kaba 13 tarik, bad hangta la thoh, katkum ba la hukum da u Haman sha ki lingskor ki jong u syiem, bad sha ki nongsynshar jong kawei pa kawei ka shnat, bad sha ki rangbah jong kawei pa kawei ka kynja bynriew, katkum ha la ka ktien jong ki, ïa ka hukum ha ka kyrteng u syiem Ahasuerus, ba la shon da ka muhor syiem. Ha ka liang kamon ka don ka khyrdop ïing u syiem Ahasuerus, ïa kaba la pynïakhlad da ka phyllaw ïing ka syiem Esther, kaba don ha ka liang kadiang. A Blei bakhraw bor, kaei kane kaban jia ïa u paidlang jong me? Ki nongshun jong ngi kin sa wan ban pynduh thiaw ïa ngi. Kaei ka pop ba ngi la leh? A Trai, hato men shah ïa ki briew jong me ban hap ha ka syrti waitlam u nongshun jong ki Israel? A Trai, hato don jingkyrmen mo ïa ngi ki paiwer ha kane ka ri? Nangno ka jingpyllait kan wan? A Trai, A Trai. Jia aïu? Balei kine? Phi ïakren ïa kaei? Syiem Kynrad, ha khyrdop ïing u syiem don uwei u Jiw uba ïam lynjar ha ki jaiñ bad jot rathai. U Jiw? Uei uta? U Mordekai. U Mordekai? Khie, khie. Leit ai kine ki jaiñ ba un phong. Mordekai, balei me kup kine ki jaiñ rathai bad lynñiar kthang kumne? Shim kine ki jaiñ bad ai ka syiem Esther ba bret noh kito ki jaiñ. Kaei kaba la jia ïa me ba men leh kumne? Ïathuh ïa nga. Ki ithuh ïa ka syiem bad ong ba ki nongshun jong ka ïing Israel ki la pynmih da ka hukum u syiem ban pynïap duh noh ïa ki Jiw baroh bad ban ym map ïano ïano ruh. Kaei kaba me kwah ba ka syiem kan leh? Ki la ong ïa ka syiem ban ïasaid na ka bynta la ki jong ki briew. Ïa, ïa, ngin ïa leit lang. U Hathak u ïalam noh ïa u Mordekai shaphang ka ïing ka Esther bad leit ai ïa ka dulir ha ka Esther. Phi pha ong ba ngan leit ïakynduh ïa u syiem? Baroh ki tip ba mano mano ban leit sha u syiem khlem khot ki dei ban ïap. To wat pyrkhat ha lade ba phan kham lait ha ïing u syiem ban ïa ki Jiw baroh. Lada phan sngap jar ha kane ka por, ka jingpyllait bad jingïarap kan wan na kawei pat ka jaka ïa ki khun Israel. Hynrei ma pha bad ka ïing u kpa jong pha phan jot noh. Bad ei lehse ban tip pha la wan sha kane ka hima khnang na ka bynta kaba kum kane ka por. Khie leit ïalum lang ki Jiw baroh kiba don ha Shushan bad to ïa shah jingit na ka bynta jong nga. Nga ruh ngan leit sha u syiem kaba long pyrshah ïa ka aiñ bad lada ngan ïap, ai ngan ïap. U Blei un don ryngkat bad phi. Kat ïa nga u Haman uba u syiem u sngewbha eh. Kumno utu u Mordekai um leh burom? Um leh burom satia. Um nguh wat la nga ïaid hajan ruh. Mynta te un ïoh ïa ka jingsneng kaba tyngeh. Nga lah pynkhreh ïa u dieng phasi uba 50 pruh ka jingjrong na ka bynta jong u. Ahahaha. Ahaha. Aha. Eunuch, khie leit khot ïa u Haman. Hooid, to Syiem Kynrad. Khublei Syiem bakhraw bor. Khublei. Haman, ïathuh ïa nga, yn leh kumno ïa uta u briew ba u syiem u sngewbha ban pyndon burom? Te u syiem te imat ïa nga hi u mut pyndon burom. Syiem Kynrad, to ai ki jaiñ kup kiba u syiem u ju kup, bad to ai kulai ba u syiem u ju shong. To pynphong pansngiat ha ka khlieh jong uta u briew, bad to ai ba uwei na ki rangbah ba don burom jong u syiem ba un btin ïa uta u kulai ba un shong uta u briew. Kaba dei, Haman. Shim ma me bad leh kumta keiñ ïa u Mordekai. Ïalam ïa u bad pynbna ïa ka kyntien. Kumne yn leh ïa uta u briew ba u syiem u sngewbha ban pyndon burom ïa u. Ma nga Kynrad? Hooid ma me, leh ma me ïa kata keiñ. Te haba u Haman u la leit phai sha la ïing, u da sngewsih bad tap noh ïa la ki khmat. Bad haba u la ïathuh ha ka Seres, ka tnga jong u, bad ha ki lok jong u ïa kaei kaba la jia baroh, ka Seres, ka tnga u Haman ka la ong ha u, lada u Mordekai uba me la sdang ban dem ha khmat jong u, u long na u symbai jong ki Jiw, men ym lah ïa u, hynrei men hap ha khmat jong u da shisha. Te kita katba ki dang ïakren kumta, la poi tiap ki eunuch u syiem ban shaw noh ïa u Haman. Bad ki da pynkyrkieh eh ïa u ban poi sha ka jingkhawai waiñ kaba ar, kaba la pynkhreh da ka Syiem Esther. Balei ka syiem ka khot khawai ïa nga bad u Haman? Namar nga kwah ei ei na u syiem. Kaei kata ka jingpan jong pha ko Esther syiem? Kaei ka jingkyrpad jong pha? Ong ha nga, bad yn ai ha pha, haba ka shiteng ka hima ruh yn pyndep ïa ka. To yn ai ha nga ïa ka jingim ka jong nga. Jingim jong pha? Mut aïu jingim jong pha? Namar la hukum ban pynïap noh ïa nga bad ki briew jong nga baroh. Uei uta bad hangno u don ba la nud bad pyrkhat ha la ka dohnud ban leh kum ïa kata? Une uba shong hangne u Haman u bymman keiñ. Ko Kynrad, to map seh Kynrad ïa nga. Habat! Kynrad! Shipai, shim ban rah ïa une ba thmu ban pynjah burom ïa ka syiem. Wat ha khmat jong nga ruh. Nai seh syiem, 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 nai seh syiem, syiem. Syiem Kynrad, ha khmih katei ka dieng phasi kaba 50 pruh ka jingjrong kaba la pynïeng ban phasi ïa u Mordekai. To phasi ïa u Haman nangta. Syiem, nai seh syiem. Shipai, ap! Map na seh syiem. Ai ka muhor kaba nga la ai ha me. Nai seh syiem, syiem nai, syiem nai, nai. Ïanok, khie leit khot ïa u Mordekai. Khublei Syiem bakhraw bor. Khublei. Mordekai, nga la tip ïa ki jingsylla pyrshah ïa me bad ki briew jong me. Hynrei ïa ka kyntien kaba thoh ha ka kyrteng u syiem bad ba la shon muhor ha ka sati kan ym lah shuh ban pynkylla. Hynrei wat khuslai, nga tip me long u briew ba stad bad uba shemphang. Shim kane ka sati bad to thoh kat katba me ibit sha ki briew jong me khnang ba kin ïoh ban ïada ïa lade. Khublei Syiem, U Blei un kyrkhu ïa phi. U Mordekai bad ka Esther ki shim ïa u khulom snier bad thoh ha ki dulir. Hadien kata, katba ka Syiem Esther ka ïeng hajan jong u, u Mordekai u ïeng bad phai sha u paidbah bad u pynbna kumne. Ki Jiw kin rakhe ïa ka Purim ha uta u bnai, ïa uba la pynkylla ha ki ka jingkmen na ka jingsngewsih bad ka sngi kaba bha na ka jingïam, ba kin pynlong ïa ki sngi jingkhawai bad jingkmen bad ban phah ki jingai sngewbha paralok bad ïa ki jingai sha ki baduk. Ka jinghikai ba ngi ïoh na kane ka drama ka long ba ngin long kiba shlur ban ïeng na ka bynta ka hok bad ka jingshisha haduh kaba kut. Ki nongïashim bynta ha kane ka drama ki long Jotham Z Lyngdoh kum u Syiem Ahasuerus, Ibakordor Lyngdoh kum ka Syiem Esther, Kyrshanlang Thabah kum u Mordekai, Jamhashwa D Diengdoh kum u Haman, Dashanlang Mawlong kum u Hathak, Nathaniel Nongbet kum u Harbona, Stephen Thabah kum u Eunuch, Hauni Mantri Sutnga kum u shipai banyngkong, Jared Z Lyngdoh kum u shipai ba-ar, Deiti Haphi L Thabah kum ka thei samla, Loridinia Lawrynïang kum ka shakri kynthei. I costume designer Dr. Miss Melodinia Marpna, i ki mentors Miss Yarisa Mawlong, Miss Yaisha Kharbani bad Mr. Mame ba la ai biang bleiñ, i director Mr. L D Lyngrah bad i narrator Miss Bayonlang Thabah. Te kumto ngi sngew ban ainguh ïa U Blei ïa uba la pynlah pat ïa ngi ba ngi lah ban pyndep ïa kane ka program jong ngi mynta. Bad to U Blei ka jingsuk un don ryngkat lem bad ngi kum ka seng khynnah Balang Presbyterian Mawïong. Bad ha kane ka por ruh nga ai khublei ïa ka jingïaseng samla KJP Synod Sepngi kaba la ai bynta pat sa shisien ïa ngi ban pyndep ïa kane ka program. To U Blei ka jingsuk un don ryngkat lem bad ngi bad baroh kiba peit bad ba sngap ïa kane ka khubor lyngba jong kane ka por. Te ngin pynwai noh ïa kane ka jingshakri jong ngi ïa U Blei da ba ngi leit lang ha U Blei ha ka jingduwai. Ko Kpa jong ngi uba ha bneng, sa shisien pat ngi ainguh ïa me ko Kynrad lyngba jong kane ka por ïa kaba ngi lah ban pyndep ïa kine ki program ko Kynrad jong ngi kiba pher ba pher ko Kynrad. Bad to ai ba ka jingaiei ka jong U Blei U Kpa, U Blei U Khun bad U Blei U Mynsiem Bakhuid kin shong sah shong dap kyrhai bad ka jingïaseng khynnah jong ngi ka Balang Mawïong lem bad ki seng khynnah kiba don ha kane ka ri kaba ïeit bad ha kylleng satlak ka pyrthei, kiba ïai pyndon burom ïa ka kyrteng ka jong me naduh mynta shaduh bymjukut bad ha la karta ruh. Amen.